Hari Jordan ngidon ulum nebo hakaba U Moses ula dekot mensiam dakaba pet jingai ia kari kanan bad nangta ula klat ngilaban yo I na ulum nebo ia kari kanan shajingai kane kalong ka Jaka itinat tham hakaba ngilaban yo I ia ka ri Jordan baroka way but ngila ban yo I ia ka yimane itinat kabala ainam ya U Moses but baroka campus kaba itinat ngila ban yo I nangne hangne ngila ban yo I ia kadur kadar jung upsain renong hakaba U Moses ula kerpadia u bleban penim eki brio haba kila shadait da upsain but kat keba peit ia upsain renong kila light em but hangne labu kene kadur jung upsain renong hakaban pengan mau iangi u Jesu Kris u bala shaya phalor kadim bana ula penim iangi lemba kadar kadur kadar but kabor jung kadim bana pakoid kane kalongkan Jaka badon hapo kane ki mane bala ainam ai borom ya U Moses